Saya istimewa park bersebut ipi wei barak tehakan dengan por ke labeng ini begini ya sedang nak jing sekri jengi dah bang ini file lang second number jing roi ke bakhan reu nak kau jing roi ke batmai trying iwan hakjat jong me kan number ke bakhan reu Iwan hakjat jongi banderi hajing mani ayang itu menisne yongi mani lenoe yongi mani lenoe Shania lu wanda jing xiao lem bon kun hangi benda jing ai e ya ra jing ya rong in se ya ra jing ya rong in se ai ku nak tin jong banging men basutani du men sim jong itu ai hangi jing pelim janai hangi jing pelim janai kakek kibayam Chelsea hati jing men ai kami kiba keloto keli penklanya jing ejoki penklanya jing ejoki akibat akin shem Milong lepas nyelet Kibapa kibra pelai Ayam bikin senjata Ayam bikin senjata Tapi jing rai kababut ini pai Pasal number ke basis pak kendai puai nak batmai, sis pak kendai puai nak kujing roi batmai, kebong to one side hagasnam. Saya kesam kulang roh Wadasanya luka jingai banjo Tuan saya kesam kulang roh Tuan saya kesam kulang roh Lapok kata
right Berwansada kasnam kulang roh Jisuk lensin bin syamshilan tergerhai Balasan kasnam kulang roh Tuhan saya kasnam kulang roh Lapok latap ya bibaro shirengi Tuhan saya kasnam kulang roh Abas dibisarkan mungkin syasyan men Balasada kasnam kulang roh Damar bapi laban syong sukha nation Dajing saya kasnam kulang roh Tuhan saya kasnam kulang roh Lapok latap yang ibaro shirengi Tuhan saya kasnam kulang roh Keblai sebatan ya pi baro ki para bangai ki pat ki para lok ki para jor ki bayas ngap ya kani ka jaseng online service ka jongi but ni kong shape na ai ngo yo blai nong bo nong thau bla ai ngi kani ka lat bat kabu ka ba ngi la ban ya pateng ya kani ka jaseng ka jongi bat kumju ru kwa ban penyang ngobha ya pi baro ki ba ya ngap barabor ya kani ka jaseng ka jongi but Kwa ban ai kuble ye jak bat pandap i balai alam ya kajing roi. Bat ban peteng ya kajing syakri jongi ban yo ya kajing roi sedang ngin pai cha ki number ka ba sispa 100 khandai. Ali barom laban dapop ya pidon jingise Try un pelai ya pilang tunge kakti ruble Shanya untuk mehau menta Undaya beni menta Jisu alas nam kodor bapinyo jingkerku Wasai mentahawa bako Inong kumau Janya hau ngehau menta Undaya beni menta Lenti urang tungin ai ngun dalam ya pisau Tunge jauh klemben tusu Kinlong balak kerku Janya hau tunge hau menta Undaya benim yapi benim menta Shanya hau tunge hau
ban peteng ya kajing syakri jongi engkot ya iba kitbok ban ai ngi ya kajing pulis sedang bat ru kumju ya kajing doai sedang. Kublis batan yapi baro kajing pulis sedang jogi mentak step kini phai lang chau Galatia kalau nong ka ba lai ka khot ka ba khat uai ko ongkum ni te na ba on penksan yano ru da ka hukum mahkamah ublei ka pausna na ba ubahok un nim da ka jing ngei saksi sen pule biang na ba on penksan yano ru da ka hukum mahkamah ublei ka pen pausna na ba ubahok un im da ka jing ngei kublis sibun tungin duai Pokpa jengi ba peneng kumne pat sin ngiwana khama jome ka step at karan. Atrai ngiwana me bangin pan na me karat ya kabor. Arat bangilong tekinong pop at karat hoy ngilong tekinong pop ngilong teki brigi batlon. Inung kami kabor na me ba men ai yengi ta karat bangin sutu ya ka ei ka ba ka tin jong me ka ong. Ngidwai ro na bantai jong pasor iban sim ya ka kelas at karat. Iban penpau iban pensyai yengi ya ka tin ka jong me ayu ba ka ong at karat. To ai ba ki tin gi ba ikran karat kan rong kajing mucu perhat kajong i kan syong kan sa karat kena bangin le ya ke kamon kajong me bangin la bangin sutu ke bakatin kajong me ko atrai ngadwa ya me namata ka jaseng ka ba arsin karat ba mendor ka bangi wi puwe menyalam ya kajing im jungi to ka mendor ka bangi atrai hoy ane kapor ka dei kapor ka bajing jar kapor ka jing jar si cha karat kum ha gini ki por karat ngi idung kam ya me karat ya kajing i kajong me idung kam kajing yarap kajong me karat idung kam ru ba me mendor ka bangi karat hangi ru karat ba mendor ka bangi menta hane kelas ka jongi kum juro sibit jaseng ba arsin karat mendor ka bangi hadu bangi li pai karat na ba kini berkhoi pa Yesus sampai kata amen. Kau ban ai kuble ya i ba kitbok yang ngap ibala ai ya kajing pulis sedang ba kajing doai sedang hakani kapor engkot ya itemen basan DB sweetly ban ai ngi ya kajing ya tu kana mission. Kublis beton ipi wei puai anaga step kajing tu kana mission jingi kare spanga bor jong sembai ani tu ipi ba dolong wei khna ubadang south sem karta ka kateng jong kalong ufrorensio uni tresitam hakabri kami ik kajung u ha Mexico uthong bat sumar hikba ikiring so avocado bat ikiti gulab daga jengirap ki akmi jong kiba larang ba bat paramarjan wanti ubadang nyos nem kata nganung pi bau Florencio li i botnio jutre haksi sapaton lane kisah yang kibriu hak sejan umjuan sim ya kabainang ro ha kanau phaisngi jonggasngi sabaton wan hadin balai sapsngi tela bu jingkli ya u Florencio te abo kundo yu warakli yu wang balai pikaman sim ya kabainang nani pikaman tri kasngi sabaton uang ngalapule ka bubul wan tunio la jubab boleh uang bangim de mentre kasni sabaton namar kadai kasni kapang ka jong u Florencio langit ya kata ka jinge thuk khana ya ka jinge thu jong Antonio namar bo Antonio upen nai kwe pakhna ulong badan akor ubasbun bat popule ka Bible ulong ro uperlok bajan bat u Florencio kat kone sni hading kapor bagi asong thai ke asong kai bat ne u Antonio ula khat soba yo Florencio banlek lang sa jeseng ngilidon ka program na mata ka program bakarpang na mata kena pila ro banyelong perlok bat kwi kena Florencio ngalanga ngalako banlek hendrik siam yo lek namar ba ime jeng idon hakoi pat kat khot jong balang ba mindo strat ya ka balang asndi i perkhat lane i try yang baki ini ki balang sebendre ademendes ki jaitu bantre hasngi sabaton te Wantinio pat snow sange ban khot songphai yo Florencio tening katone sni ulaong biang yang ile isem nga imi jeng pat imshayu hakawis sabatan ang pi bai me jong Florencio ilami dang step na yeng balidi yo avocado bali tikulap te onong pi wa Florencio ulalik sa kajing seng
buat Antonio buat sultanat bha hangta kibreu kila dia long perlok haduk kata-kata buat sultanat bha ru ya program sebeskul da mata ki khana aba ondau la phai wan phai ning imi jungu la ap lu payu ya kli chana melet lana chana mewan te Antonio wang fluency wang banga le seng segi jing mane jong ki 70s tene phi daga jingdom anong phi ba image ila berten iong yo fluency ong banga sultanat yeme melik saka balang jong 70s te wang i lada me sange balik saji seng yang lada me sange balik seng jong ka balang 70 ngam pentit biar yeme lada me sange ada orang ifi ba fluency sange ya ka melik jiseng bat Antonio hakata kasing semana kasing sebutan ba email jong lidi ya ki jingdi kami giso lani ki sentiu nganong fi ba hakata por mas mi email jong hakata por unomi no muru ulalet cakata jiseng bat ulong bastat bat uang ha basyon wa mi ijenga inum pohing coba mi ijenga pohing ngan po syo mga uang te kata kalau ngai ke bosnat ya friendsio andre kalau ngai ke ba sosi banong ba hadian asnem wantinyo bakal ngujung kira na syako ke senang syako ke jaka bat friendsio nang ifi la sange balik sigi mane jaga debidis kat ba rap kades kan nice nem karta nang fi palangop ha kajing dikiat nang tau lasdang mandi kikenja yikikani Ndrai usembai jong Antonio ngang fi labet hau balasang sulut haka mesim jong Florencio hading ka jingile ban ino ya ka jingkini jong bubun rukam haki bubun snem Florencio la duai au play bolong ableng sobhai arab inga la duai kata ka juk ka jing dubai sistem lenter bahkan sansan ladu ya ka jingkwa ban kai bandikiat lani ke bandit sigaret lani ke pendekami drugs kata kalaja menbau ladap sapusan snem ke arta bola shkeman hala ke mensim dak jingcep bau boleh ulah jubab ye ke jing dua jung nan tau laiti ye la ke mensim syau jisu bolong record jaga balang sebede adventis laitu bau ulong adventis nomor kun mau ye ke ka bau Antonio Ulaikai ya hak babu manusia bau daun saus nem api hak balang sebenarnya kabubut ya kababul kabasumari hukum ubli kentup ya kasabaton kabalong kasni kabahnyau jong katayo mentau Florencio ladap ripuwe nem kata bala sultanat bani thu spang kumno bau boleh la playu naga jikim kabakerni hak badikiat bar kabidi drugs kumba arfau snem arfau ngot nang fi kumba arfau ngot kibreu kilati la ka jingim syau jusu hading ka jing saki jung ya ka jingim bar hadin bakle sim bible sti hapo jung uang ngidoni boleh bal lain bor Florencio uang ngamla ban bata ya ka bor jung ndrei kala pengkala ya ka jingim jonga kublai sibun ya ka jingin show sabaton bakalai au snem arja katfra kabalayra bante peniar ya kate kasau is adventis kabalong jong kabalang 70 adventis ha Mexico ha bakalong kasnong jong Florencio kubli sibun kani kadang ka jingi thuk khana bejena hari por kubli sibun Apa benai kuble ya teman basan di Biswitli ya ketua kajing ya tu khana mission bat ban ya caprang ngin ya lum ya kijing aingu kijongi bat hakaju kapor ngin yo ya ka jingroi kerpang na isentia lengdo bat anda dep kani ka jingroi kerpang i kongrina in aingi ya ka jing doai ya kijing kenshow. Happy Sabbath everyone. Bangamat try kadai Jesus love
the little children. Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Jesus died for all the children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus died for all the children of the world. Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Red, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. to tang duwai ching ai ngo ko pa changi ba belang sen pat sube e mila ai ngi kemet ke bakoi bakia kini kita yo kini ki benai ki beladap kumtam mila pelaj yang ni na cingpang na cing sitom kumtam ni ke klam ke belan shop yang ni atrak rat to pelaj no yo kini bu kini baro sang ti baklan bor jong me kumtam yang ni ki dekat balang ki wei pe wei badon hajan hajangai lasla tlak pelang ke perthai traj ru tit me kambah ni ke porn do wai ni jing ai ngo ki bala banai ro kumcu rom la banai ro kumcu to kerkhu yo ki atrai khandrat tit me kambah ki ni baro ni pan keteng chi sun so spa la ta men kumblei shibon sentia lingdo ba yaka jingroi kerpang ke jongpi bat kumju ru ya I kongrina lingdo ibla ai ke jingdoi menta ke jingken show menta pat nginyo yaka kelas ke jongi bat bansim yaka kelas ide I evangelist W Nong Klau bat kandiat sepang jongi ila pendep yaka jing puli jongi na ka seminary jongka Northeast Adventist College house name arajaranyo bat ila trai kumu church pastor ha balang kenchi bat menta la kumbalai snem ai ila trai kumu evangelist ha mairang Nekor ke syam ngai ngo yo blai nama nak nek por bla ai ngi bangnya pule ya ke tin ke jong blai ling ba kane kalanong sab school jongi ha kane step wala da ngimla banya don haye mane lang yo blai ngap syong hala ke jong ke ying ke sem ke jongi bangnya mane yo blai ne wala kataru kajing mane ke jongi yo blai kam dei kapan penuit dek ai ke jong kane perthai dek jing mane ke jongi yo blai ka dong ha kaman sem bat ha ka jing shisha taman ta ka singin ya pha she ka jing pule yang jongi ya ka saba school ka balong utanat jong jinget ka jongi uthis nam jong ka jinget ka jongi te ha ka step ka boram ka jingo ka long yu blai wo panla yang I bangi ya sngau sakawai pat ka khubo ling ba ka ti ka jong blai ba ka jing pule ya ka long saba school jongi ha ka step te shwa bangi ya pule ya tin ke jong blai leng bakla nang sab school jongi ngnya phai ha shaw blai ha ka jing duwai ko ba jingi ba banang I wanna try ha khama ka khat ti snai ke jong me pan wa ya me blai wolong bukhra wo blai wadap ya ka banang ba khandau paro ya lam yangi try do jong musem khu jong me khana ma kai ka bangen ni pule ha ni ka step kalong ka ban pen khi ya ka donu ke jongi bangen chakri hok ya me haduk bawai no chakani ka thai Krisibun try masngeu ka jing dwai jongi tang Jisu ngi pan amen ka jing pure jongi ha ka step ya kalong sab school ka jongi ka de ka jingat ka jutang mentang la poi chakalanong ka khat ar jong kane ka quarter
pa ka jing pulai jengi hakan ka step kan dai bai ka jingai bat ka jutang dan ko ngasap nganya pa sha ka latli ki jingli kata kalong ka ai ka jingai ka baar ka ai ka jutang ka bahai ka ai ka jingai dai padang ka jingai bat ka jutang tongin pa ya ka jingli ka ai ka jingai te kata ka jingai kalong kata ka jing so scam ya kita ki ai ki ba ni kermen kata ka jing tenjo ya kita ki ai ki bom yo i hebrew kat uai iwe kata ka dai ka jing batai chunga kting ka jong ublai ha ba batai sa phang ka jingai ka dai kata ka jing so scam ya ka jingai ka jong i ba ka jing kermen scam ya ta ka jing wan shen jisu ka jing tenjo ya ki bom yo i ka jing tenjo ne ka jing shem ke bangin saya kendo shua ka jing wan asin jisu hadu kanu ngila bansha kine kidai ki juba spang ka dai ka jing so scam ka baar ka jing kermen bat ka balai ka dai ki bom la ban yo i kata ka dai ki jing batai nang tangin ni pe chu shu ngin ya pai sia ka ktin ka jong ublai ngin ya pai lang manta sia ka ktin ka jong ublai I ka bangi siam manta na ke hebrew kalanong ka bakhat uai hot ka ba lai ka khot ka ba lai ka mga ong da ka jingat ni so tho ba thao ya ki bar thai da ka ktin ublai ba kumta om shima thao ye ki ba i na kita ki ba bao la thao ye ka kti la thao ye ka par thai ling ba ka ktin ka jong ublai la hukum ye ka ne ka par thai ba kumta ka ne ka par thai kalawan jialong kata ka de ka khot ka balai ka khot ka basao da jingat u abel u la aingo ha ublai ye ka jiknya ba kham kor banyo kan dan bala plai u bo salong bahak ublai udah pla ba bha chapang kita ke jing ai jong u badaka habau layak udang keren da ke jingai u abel ula aingo ha ublai bangi i bo ublai u pren hun ya ke jiknya ke jong u abel kat khot kabasan da ka jing ngai la pin kre no ya u enok bon om i ya ka jing yap but om shim la shim ya u na bo blai la la pin kre no ya u na mar men shuba kata ka chi pin kre ya u la plai u bala pa so bha ya blai hawi pule ka jing em nga jong enok hawi pule kitab genesis ka bible ka ong bo enok u ya ba blai ngi iba hang ne bau enak uya bat ublai te ublai ha bau I ya ka singalong ga jang enak ublai ongkwa yau enak ban mat ya kita ke jing ke babun hakani ka parthai kam ta lo rong no ya u shabaneng pamanta u enak udon bat ublai hang te habaneng kat khot ka ba hinyo da ka jingat u noa habalawa maham ya u da ublai sapang kita ke gibam pat sim la ya I habala pan thi ya u da ka jing ting rublai la thao ya ka ying leng ban pan em ya ka ying jong u da ka bala pan ram ya par thai la jialong u long ya patang ya ta ka hok ka bakat ba kum ka jingat u noa udai Uway na kita ki bangat ha ublay. Habang ipulay ya kiting jong ublay ngi iba kaner partai hak po kasni jong unowa. Kalam kapor ka pasneo hadu kata. Bo ublay lo ang mangan pendok no ini partai ngan pendam no ini ka partai. Henry ui ya ka jingat ka jong unowa. Bo ublay lo kren ha unowa baru ong mentau ia kata ka jingling mampan em ya lade
ba ka yin sem ka jong me ba kat ya uba nget ya kata ka jing khot ka jong me on yo in kata ka dai ka jing nget ka jong unowa nang ta khot ka phra ta jing nget u Abraham ba la khot u la ka ngo an let no cha cha ka ya ka ba on sa priang ya ban long ka benta te la let no na tip cha ai u le te ka ne ka wai pat ka dai ka jing nget ka jong u Abraham ya ka bangin saya pule hakan ka step lingba ka lanong sa school ko jongi tangin ya phai sa ka khot ka ba shipo na ma la ju khmi lenti ya ka ta nang ba ka ba don nong rim ka ba unong tai bu nong thao jong ka long ublai what u Abraham hang ne u khmi lenti ya ka ta ka nang ba ka ba khao ka jong ublai ha ka ba unong thao jong ka long ublai kata ka de ga jing khmi lenti ka jong u Abraham ya kata ka nong ba ka jong ublai toni pat shu ya ai ka ba tin jong ublai ka don ban hikai yangi kai ka jutang ka dai ga jing te kolar hapreng ki aliang mamla ha ka jing shang kurim ni i ka don ka jing te hapreng arngut kibriu bakinya soy kenang bakinya long kau wei kata ka jing te jutang hapreng chongki bat ublai bakinya te jutang chongki bat ki bahira sem lem bat pastor uba penyet tho eki kajete jutang ubreu bat ublai kajutang ka ubreu ukular ha ublai bo onle ya kai ka ublai uong nang ta ka balai kajete jutang ha pedang kisel bat ublai kata ka dai kamat ka balai nang tangin pat ling ba ka tin ka jong ublai kumno ka tin jong ublai kadan ba kran sha phang kisel bat ublai lagi paju Exodus kalau nong kebak kat ketlai kat kebak pra uang kum ni teu tau pai ba baro kila ya tholang bat kila ya ong ru ya kata baro ya bau trai lo kren ngin la kan por Moses ula let ya tho ya kita kitin jong u pai ba how try pik ai ke bangi i hang ni ki khod sel ki ong ya kata baro ya bau trai lo kren ngin la kan ya kata nang ta Exodus apusau lai Moses telos one yatho hau tau pai ba ikitin jong utrai baro ba ikitin bishar baro te utau pai ba baro ule yatho da ka wei ka kitin udaong ikitin baro ki ba utrai lo ong ngin le ken nang ta record ka banyau kom gum ni ha ba shim te kata kita ka jutang la pule ha ka ba yes no utapai ba kite kila ong ya kata baro ki ba tra la kren ngin le bat ngin ko ngo ya kata baro ka ba tra la kren ngin le bat ngin ka ngo kata ka dei ka jutang ha pedang konisel pat ublai kini kelai teligin khot ki pen i ba ka jingat te jutang ha pedang ublai bat ki Israel kai kejingat dai pedang kejingat bat kecutang kai kejingat dai pedang kejingat bat kecutang ladang ngat hau Jesus Christ bangi plashai bangi ngat bat ka ngo ban le ya kai ka ba uong ban om pai dian sho na u na kai ka bang langat katakan ka dai kejing thmu la ni kejing mot jongka ngan pai man ta ya khat kan mau ka ba ong kum ni Teba an periksan yau no ru daka hukum hakmat ulai ka pausna na ba bahak on em ba kajingat hangne ka pan i ba on pan em ya ubreu da ka ba sumar ya ki hukum ngenam yo ya kajing pan em leng ba ka ba sumar ya ki hukum ka hukum kam dan bor ban pat im dalele ka hukum kamla ban pat im yang ai phi nang ta
Gaji pen em gawan ling ba gaji ngai how Jisu ubala pen em ai yangi. Te gaji pen em hang ne gawan ling ba u Jisu Christ. Kau kum kamla bat pen em yang ai pi gadai ling ba u Jisu Christ. Rom lai arpau. Nabakum ta na kajing lek hukum on pen kesan ya kawai kado Ahmad Jong U nama da hukum long kajing tip ya kapop. Da ka hukum long kajing tip da ka ya kapop. Ka hukum kai tho hangi ya kapop ka bangi ngile ka kadau yangi ya ta kapop ka bangi ngile. Rom nhiều cũng nó tiếng người nhà ông cả ta hukum kalong kapop em ông cũng ta hay là phần ban ngam sim là yo tiếp ya kapop lên đà đa cả hukum nằm mà ngam sim là yo ít thô ya cái gì ít quá lên đà cả ta hukum ka ông men ông ít quá ini apa yang ni Ngenya petai kendet hang ni kata kalong kebaning kong kau hukum ka sia tho yangi bangila lepap kau hukum kaya tho yangi ba ngila lepap nang ta klaim ka hukum ngin am tip bangila lepap lada om don ka hukum ru ngin tip bangi la lepap ka hukum kai tho ingi bang laptop pat klan ka hukum lu ngem tep ingi bangi la laptop nang ta ka balai no smoking kalong ka adong bla tho ban om di duma hakali ne chaka pai ba baro nangi habangi syong hakali ngi syong haki boss hakada no gisumo ngi i la tho no smoking kata kadai ka adong bangin dai bandi duma hakali lani hakjaka pai ba lada pen ken ngin sya hakaji pensitam lada no no preng ki bre ki bandi duma hakjaka balamana unsya pensitam lani unsya dan kuna hari haba amdon jing tha amdon jing adong ai ngila ban le kat bamon haba amdon kano ka adong dek hang ta ke ngila male ka bomon ti hang ne kai ka bangi soto hang ne kalong ba ka hukum tamla ban em yang ngai phi ke ya tho ingi ka bang ka bangi ngila kata ka de ka pop bat ladangi priang ya ka kalong kanyarap yangi bangin nam le shu ya ka ba ngim dai ban le to nang tang ini pai shu rom pra lai ya kata ka hukum kam sim la ban le na ba ka telat ha kata ka do ublai da ka ba la pha yau khun jong u hi ha ka dor ka do pop pan long ka jiknya na ma ka pop la pan rem ya ka pop ha ka do ublai da ka ba lo pha yau khun jong u hi ha ka dor ka do pop pan long ka jing kenya na mar ka pop kai ka bang syam hang ne ha ba ka hukum hang ne ngi i ba ka hukum kam la ban panem yang ai phi ublai ula pha yau jong u khun jong u sha ka ne bat thai pan long ka jing kenya na mar ki pop jong a jong phi bat pan em yang ai phi kata ka dei kajing le kajong ublai nam tak jongi bangin yo ya kajing pen em kalong ba ublai lo pha yo khun jong u bo khun marwei jong u sha kan ka thai ban long kajing kenya na mar ki pop jonga ba ki pop ki jong phi rom lai atu pra bat lai phuwe nama katang ye kot nian no bla piksan da ubreu da kajing le klem kajing le khau kom tengi pendam no ya kum dakane kajingat om kum ta em henai ngi shisha ngi pen scam ya ka hukum hangne habangi pule ya kane ka khat ka bo wasal pol kuren kata kalong nama kata ngi kot nian no bala pingsan yo breu da kajing ka ngo
klaim ka jingle ka hukum ba kai ka bangin batai hang ne kalong ba ka jing pan em ka wan ling ba tang da ka jingai klaim ka jing le ya ke hukum la ne ka jing sumar hukum ka jing pan em ka wan ling ba tang da ka jingai jangi how Jesus Christ klaim na sumar ya ke hukum te ia pendam no ia tak hukum dah kata ke jingai te namar bangi em hak kata ke jingai hatu in pendam no ia kata ke hukum kata kalau macam geli ka diubah ka om kum ta em ngem dai bat pendam ia hukum namar bangi em dah ke jingai Henry ia shisha ia pen scam ia ke hukum Henry ni shisha ni pen scam ya ka hukum nama bang em na ka jingat how Jesus Christ kam ai boy ni bangin pendam no ya ka hukum Henry ni pen scam shu ya ka hukum ka jong ublai rom ngam riu kha saw bat kha san bi sa yesin nama ka pop kan om dan bol shu halo jong pi nama phem long ha po hukum Henry ha po ka jingai ai hang ne pat ka wan sa ka wai pat la pen em ya ngai pi na ka jingle trong hukum Henry hop eng ba ka jingai ai ka jong Jesus ka pap kam dan bor shu halo jong ni habang em hapo ka jingai ai ka jong ublai habang em hapo ka jingai ai ka jong ublai ka pap kam dan bor shu hapo jong ni namba phemlong hapo hukum le ne ngila ban ong bang ngem long shu hapo ka pop nama la panim ai yang ni ngem long shu hapo ka pop Henry hapo ka jingai ai ka jong Jesus Christ komo te nganyala pop nama ngem long hapo ka hukum kata kami ba ka jingali komo te nganyala pop nama ngem long hapo ka hukum Henry hapo ka jingai ai lani ngila ba nong hato kata ka jingai ai kai boy yang ni bangin dang laptop om kumta kamai boy ni bangin le sa ka wai pat ka pop habangi wan show Jesus habangi pet ya ka hukum halat hukum bangi habangi le pop kai tho ingi bangi le pop habangi wan sha u Jesus Christ ban plai ki pop jangi ba Jesus la ban khoi ingi habang wan beng cha hukum ko jong blai sajisin ngi wan kum ki ba khut namar ba Jesus lama iki pop jongi barau ngi em da ka jingat how Jesus ling ba ka jingi ai jong u bol sis pa yangi panama bola pan em yangi ngin suma ya ka hukum jong u nama ki pan pau ya ka jing e jong u blai shangi baling ba ka jing suma ya ka hukum jong u ngan yo ya ka jing pan em da ka ba pan i bangi ka ngu ya ki hukum ke jong u nama ula pandem ai yangi ban pan pau bangi i ba so tho ya ka jing la jong u nak ta jong ni sumar ken ya ki hukum ke jong u te nama bangi em da ka jing ai ngin nang ya le pop em ngin om le pop shu kata ka de ai ka bangi kong ki bri ko jong u blai ni de ban ngau thu ya kane tangin pai cha kelai tli ki mat ha chang sab school jang ha kane step dan lang tang lai tli hen ring ni pet manta ya kane kelai tli ki mat ika bangin ya puli ha kane step to kaban kong kane ka kalpari bar kajing kanya u Jesus ka kalpari bar kajing kanya Jesus Ningkong Petros iwe kat pra kat kendai ke ong kumli haba pitep baya pi la siu kuna om na ka jinge her patang ki department jong pi om da ke ki basep kum grupa la ne ke ser bla siu spa ye pi na ta ka jing long jing em bathala jong pi hane da snam ba kodor kum ka jong khon lang brot ba klem pop ba klem tho bria ka jong ukris kai Hang ne u Apostol Petros Ukren
ba om sim la sius pa yang ni om sim la pen em yang ni ling ba kita kejing her pateng jong apartemen ke jong ni len ni ek basat kum ka siar ka rupa ba sius pa ini na kejing long ba thala jong ni henry la sius pa yang ngai phi ling ba kasnam ka bokodor ka jong khulang brot jong ublai ka badan ba klem jing tho bria dan ne amdan ka nong ka dak pop ha ka jing em jong ulong ba hok ba ulong ba shisha hebrew kandai khat ar lem ne dak snam kilang belang ba ki khun masi ne dak snam jong hi om dak snam je ki belang le ne ka snam je ki masi ne dak snam ka jong Jesus Christ ship hebrew ship sao nama ke bomla ek snam ki masih kartong bagi belang ban ket ikipap ka masih bagi belang kamla ban ket ikipap jengi ke snam jong belang lan snam jong masih kamla ban ket ikipap jengi ke datang ke snam ke jong jisu ni kong yedes iwe new hari lada ni ya hakata ka jing shai kebo ulong ma hakata ka jing shai ni dot ka jing slok lem parlok hi ba kasnam jisu kon jong ka pen ko yang ni lagi pop baro kasnam ka jong jisu kon jong blai ka pen ko yang ni na kita ki pop baro jisu ha ulum kalbari lo long uji kenya nama ki pop jong ka perthai baro Jisu lawan man pendam no ye kejing kenya jing krem ka cutang marem ka bolong tang ka sarngeu ye kejing yap chap halo kading kana nama ulong hi ma khulang bra chong ublai bakit ye ka pop jong ka perthai Jisu la kit ye ka pop jong ka perthai ye ka pop jang a jong pi baro haulum kalbari basus ba ban pen im ye na ba ye pi kabar ka ba ar wa Abraham ukpa jong kejinget ya Abraham la tip ya kum ukpa jong kejinget nama wa Abraham unget how blade Genesis kan san nriu bola nget how try but la nyau ya kata kaban long ka hok ya wa Abraham la nget how blade balin nyau ya kata bonget ka hok ya Hebrew khat wei pra hado shipho kong kumni da ka jingai Abraham habala khot ya ka ngo an lek chak ta chaka ya ba on sap padiang ya ban long ka banta te la lek no da tip sha ai bulai ka ba khandai da ka jingai shong basa ha ka ta ka jingkolar kumba ha ka ri ka bom dai la ka jong udah shong ha ka ying trap lem wisak bo jokop yang yok patan lem ya kata kaju ka jingkular nama jukmilanti ya kata kanong ba ka badon kanong rim ka bonong tay bonong thau jangka long ublai tong pai menta ya ka khot ka ba pra ka bong kum ni jigai Abraham ha bala khot ya ula kangu ha ublai la khot ya Abraham Abraham ula kangu balai caka ya kap unsap pediang ya balong banta jong te ulai no tep syai ulai Abraham tep syai ulai habo blai lo khadi to mi na nakari lai kita caka ya ngamon sa ai hame Abraham kum kali shanongan lai chano ka phangan lai tada dai manga ma phi tada pha mi yang ana yeng ba ong khelai khme tho ya kan no jaga thai amdan wei na treng jong ni bon mi na yeng ban le chaka ka bang ngamai pat chui tho ngam chu pai manoru henai Abraham da jingai lo mi namar ba utip bo blai o sapen I hao da jingai lo shong basa ha ta ka ri ka jingkolar kumba kari ka bom dai la ka jong udah shang ka ying trap lem usak ba ucakap hangne Abraham ong ketin ublai ka ong shang basa
hala ka jong gari hala jong ying trap lem ba ucakop lem bat u isak ki khun ko jong u gineru ki ap kermen yakta ka jing kolar ka jong u blai komong ong men hene ba u Abraham u kmilinti yakta ka nong ba ka jong u blai yak bonong thao ba u nong tay jong ka long u blai balai ba ka Bible ka ong la nyeo ha u ka hok hatu Abraham hi ulong ba hok ka bomot ka hok u blai ka ai ka bu le hatu ba u blai lo nyeo ya u ka ban ya rap ban so tho balai ba ya ka ne ka hok la ai ha u ka balong marfong pong ya ka jinglong chong u hang ne ngitep ban so tho ba u Abraham dai u breu ba hok ureu ba hok popop kom ma kom phi hene balai bo blai lo nyeo ka hok ya u ngi pait man ta le ba ka tin ka jong u blai ba ngi ple biang le ba ka tin ka jong u blai ngi phai lem biang bat nga chi ki rom kong nong ba sao ka khot ka ba ning kong hadu nhiều rom sao y vậy hadu nhiều ngani puli manta ya kane ka khot ka bong kum ni to ni puli ayut teng ni ong ba Abraham o pa jongi ka ba kum ka to pula shem namala la dala priksan ya Abraham da ka jingle udon dao ya ka man sumasorong re om hakmat ublai namal kum no ka ta ka jing tho ka ong u Abraham lo ngai hau ble ya kata la nyeu ka hak ya u ti ta ba trai ya ka bai nong om ju nyeu kum ka jing ai nei kum kharam nei hau ta ba trai he dei ba ngai hau ta ba apliksan ya u bom ru ble om nyeu ka hak ya ka jing ngai ka trong u kat gam bau debet ru le tho pa ka jing sok trong ta u breu ya bo ble lo nyeu ba hak hem ka jing le udah ong suk kita bayo ma ka jing palat ka jong ki baik bayo telap no len ni ki pop jong ki kai ka bangi i hang ni kalong ba lada ublai lo pen em ya Abraham lang ba ka jing le ka king ublai ka ong unas sorong ha nama da ka jing le ka jong u la pen em hi ya u henai kai ka bangi tep kai ka bangi so tho hang ni kalong ba u Abraham u em na ka jingai kata ka de ai ka ba u Abraham u ngai hau blai ban la nyeo ya u ba hok la ngai hau blai ban la tep ya u kum u pa chong di banai man ta ngi phai shu che ai ka ba tin chong u blai kai ni la kum no ru di ba buan hi ka jing em u Abraham kada ka jing em ka jingai da ka jing kamu om na ka jingai ba janai ka jing kamu ba janai teng ka don ka jigdona ha kini bar a ne kini ka lam syakamat ka baron kam ba kata kalong ka hok ka ba pen em yangi kada ka hok ka bla nyeu yangi ka hok ka bla mang yangi ka mot ba yangi la khen ki ba hok ahmat ublai na lo ka jing ba kla jongi ka ba mot ublai ka penang uhi we i yangi kum ki ba hok wat la ngim long kum ta ka ne ka dei ka ji i jong u yau Abraham omi i kum jo ya baro ka wan sha u da ka jing ngai u Abraham kai ka bangi nang ni kalong ba ka be ka jing le jongi bangin yo ya ka jing pendem ka dei tang ling ba ka jing ngai jongi how Jesus la nyeu yang ngi ki ba hok wala ngi long ki pre ki ba pa la ta ngi ka ngo bat le bat ka ngo ye ko man ka jong ublai ye ko kum ka jong ublai an nyeu yang ngi ki ba hok ka ne ka jing si sha ba krau ba shu khan ba hok om na mal ka jing le jongi he da ka jing ngai ha ka e ka ba Chris ole nam ta jongi ka long ka tan ra cho ka jing ong ka hok da ka jing ngai put
putet ka jinget jangi kamla ba penlong yang ke bahok pan ka jinget kalau gelenti ka bangila ban jo ya ka jing long hok ka jinget kalong gelenti da ka bangila ban jo ya ka jing long hok ka jong ublai bo blai up kop yang ya ta ka hok ka jong u hangi ka jing so scam ya ka jing kular ka jong u kan de ka ta de ka mat ka balai ka jing so scam ya ka ta ka jing kular ka jong ublai sam lai pu sao pra kumno phya ma ka jing phao play nya ma ka jing phao try tang la da ni shania ha u la ni shania ha u play how try jongi nya ma ken ya ka ta ka jing sup ya ka jing pha ka jong play materials khat wei lai phao ka ai ka bau chris u le ban pen sting ya ka jing kit jongi la ngi one shao chris ban bread lot ya ka jing kit jongi ha u baro di an pen sting ya ka jingkit di jongi la tengi bread lot iki pop jongi baro hal jisu ik pop jongi baro kha jingkit ba khia baro ni bread lot ak kijak jongi jisu on pen sting ya ka pop jongi baro rom san iwe ka jing kesan ka dun ka jing dai ayo ba ka jing sup ka jing pen kesan ka wan ling ba ka jing ngai ha jisu Christ ulayap nak bentah jongi kaji berkesan gamut belanyau yangi di baklempok nama Chris lama iki pop jongi baru belanyau yangi di bahok hawa jisu lama ngidon kain kajingsuk batu hawa ngidon kajingsuk hawa boleh lama iki pop jongi ngilong kan Gabriel bayo ya kata kajingsuk kepala kajingsuk kajong jisu Chris Philippa nyewat ha piano ayu nak jing syam ukris nak jing syam ko jong ukris ni so thu pa ya ka jing long briu nak da jong ni wala da long ublai bau jisu ukris lo syam ya kata ka jing long briu syam ya ta ka jing long kom nga kom pi ma so thu ya kata ka jing syam jong ni nang ba ula ban pan em ya nga ba ni pi Hebrew Henry kan nhiều habo blay habo usnu bahi papen I kam sha chu chu hakita kenang yo ya kata kajing kular ya kajing bom kala kajing temu jong u ula pen scam ya ka da kajing smart ya kajing bom kala kajing temu ko jong u kajing temu ko jong u blay kam ju kala lano ru haba usmai upan scam ya ka nang tangin play show malaki lain no hiu mo try na banga utray nam jukla na makata kay om sila bamdo ya pi ko kikun ujakap nga utray ubam jukla sam parpunda lai pusau ya kejutangan om berken lane pergalaya kata kalau mi no na karameng sentur jonga hisin na smai dala jingkhuit ngan om lam ler yau David kane khtin ke jong ublai ka om ya kejutang ngan om berken ublai om ila kejutang ya ka bang ngalaya te ngan om berken kata kane kejutang ke jong ublai bat ubreu lane pergalaya ya kata kalau mi no na karameng sentur jongi jonga Blay om yak ay kabala mi no nagsintur jonga ngan om ben kala dalele roem ngi ubriu habang lap penmi tau ya kanu ka an teng ka an briu kala ban kala henday ka an ka jong ublay kanum kala lono na ma ublay ulong ubam chukla hisin na smai dala ka jing khut ngan om lam ler yo David hisin mga smai dala kasing khut na dokumen seman pan nga bangalong bakut ngan om lam ler yo David ane ang om lam ler ya do ya noru na marbangabat ila ka jong kular om blay pangi pedeng yo Chris kung unong pan jongi da ka jing ango ka jing ngai te utrai umami pop jongi but bread no ya ka banong ka pop ka balong ka jing kang
hukum. Habang ila padiang ya Jesus Christ. Kumno panem jongi. Mengingat hau Jesus Christ. Berat no ya pakai bayi nang jong pop. Nah kabalong kata ka jigar ngang ya ki hukum. Te kenang pop ke yang ahmat ublay kum ki bahok. Kenang pop ke yang ahmat jong ublay kum ki beri ke bahok nama Christ ulama. La peliang ru yaki pandon ka jingas lok ling ba muslim bakhuj ukpa parkhun bekendon ka ya ka jingas lok haprang ukpa ukhun ba muslim bakhuj nang ta te amdon sa ka wai pat ka kamar pendem ka kam ka bom aban ya chaprang pakane ka long ka kam jong ka chimpen kentang ya ka da nut ka jingisya ka ba on sa pendem ru da ka jingai pen kentang ya kada onot kalau kayak kabokok mesantam berkebadan kamtam kalau bangen pen kentang ya kata kada onot jongi sya ublai ringba kata ka jingai nama kadai tang da ka jingai ke bang yo lingba ka jingai baya ka juk jinglong la pen kela kadai tang da ka jingai ke bang yo lingba ka jingai la lingba jisu ka bala pen kela ya ka jing em jongi asim na ka Jing thọ trong ka musim jutu lupa selected messages book 3 sla kawashispa kendai phuwei kajipan em kawan ling ba ka jingai how Jesus Christ kajipan em kawan ling ba ka jingai jongi how Jesus Christ kajingai kawan ling ba Jesus wa yang Jesus la it yang tak tahu lah ai ka jing man pan yang ai pi ka jutang kalong bangin yai ne ha ka jing ka jutang jong ya leng ha ublai kalong bangin yai ne ha kata ka jing ka jing kula kalong o Jesus un Christian ya ka jing ka jong ka jing kula hang ne kalong ba jing kula ka jong ublai ngala wanong o un Christian ya ka jing ka jong Kado kad khot ka khat ka bangin pulei hang ne jiban pau khat sao khat a hang ne kadon ka jing sha jing kita ki khoi kita ki basuma ye ki kum ublai ba ka jing hai u Jesu hang ne kadon ka jing sha jing kita ki khoi ka jing sha jong ki khoi ke kita ki khoi kita basuma ya hukum ublai bat ke badon ya ka jingai u Jesu hang ne kai ka bangi hang ne kalong kira khut kita ki basuma ya ka hukum ki chong ublai tila dang kwa balong ki khon ka chong ublai dang kwa balong kita ki pa khoi ki chong ublai kita kira hok ka chong ublai ni dai basumar hok ya hukum ku jong ublai pak ni de ban bat ya kata ka jingai how Jesus balong unang penin wanong suspa ujangi kani ka de ka jing pulei jongi ya ka sab school ha kani ka step barangai scam baro nangi ni sotu ya kani ka subject to tho ha kani ka lenong barangai scam ba ublai ko khu pi wei poi baro ki bisa score ya kani kaji pulai ya kalau sab school wat ada kum ong amen ne wala ngemi kendo iwei ru habis snap lembak ti ngejong ublai kalau mengejan penyajan yang ni bat ublai ngemla banyak jengai ublai hele ublai udon hajan jong ni wala ngi jengai pra breu hele ublai udon hajan jong ni to ublai kor khu iki tien ka bakhen dia ha kane kastan ini kut ya kane kaji pulai jong ni ha ne kastan lengba kacing tuai au play ku pa jing ba beneng ni wana try saja sin ahmad jong me ublai ya ku buat ku wan chengi lengba kala nong sab school jeng ya kan ka step banyak ba try ben so thu ya ka bangi don ya kata ka jikermen ko jongi how tau Jesus Christ bula pen ai ni bat lengba ka jinget jongi ha u ngan yo ya kata ka jipen ka balong ka jing pen ka babam jikut ka jong Jesus Christ unang pen
bảo nông sư spa trong này so hai bao pha ni IT cái này cái sni baro aga jing ai cái trong này và mình nyalam yang ni baro khanang ba nganam le pop sha ye me ublai le ba me American dong yang ni hakti was bon cái trong này ring try na ye cái này cái jing pan jang anok pop ba ta ba ma ki pop kirang kang gilet ke ban pas se ye me ha tan jisu ni pa amen ublai ko ipi baro amen. Kublai Shibun Evangelist W. Nong Klau juga kelas keba pilai lambat keba ngotenat bat banyo ya kajing roi penroi ngin pai number keba news pa arpupra bat I ba joy in ai ngi kajing roi penroi. Xin cho ngã trang yami tang yami don ujong ngã ca trang batang yami ngan mani tang mami bor basi ngan shem men xin cho Shami na bende Donu jong agatra Tang yami batang ya Mingan mani Nilong ulong batpa Rajong awala utsiru La shisha banyaki we barola Tamami borbasi ganshem mensim jonga shami ngapende Donu jonga katra Tang yami batang ya mingan mani Ngakam kwa yami ban Ya serupa mila penhun siapa Tang mami nong aji Ngenela tang mami Unong yada Tamami borbasi nganshem Mensin jonga shami ngapende Donu jonga katra Tang yami batang ya Mingan mani Tangan pandai mengklik jeng doai. Iu adam jamai boleh kepa jeng iba benang haneka step seperti kurbay shibun mila ayang iki ya ka kubor haneka step ya ka ktin ke jong me kumnong isu ke sutenat ban sengap ya ka ktin ke jong me kurbay shibun iki kublay yang iwe pe lang baro kat bangi nang syakri ka kerteng ke jong me madiarap yang iwe pe kat bangi nang syakri ya me kawai singi pat kawai singi pat Kerkui pastor asu kadbang jeng tre jeng kra
W nong cloud pastor ki dong tre jeng khoi jeng tre jeng ta jong u menang syarai ban nang ai ke tin jong me syai menang krisan ai bor ai min sima me trai khoi yang ilang bro sit lup jong kanika perthei baro awai mangimat ke jing kelu jong i kat bangi nang nyai yang syakri me ho ngi kudlat ngi du men sim ban wan ha ka yeng bakantang jong me rei ai bor me men sim jong me ban dagai dawai da sin jong me bagi doktor kinos kin pen koi pen kya ye gin ni khnyang jing pang ma kanang bangin yo man yalum lang ha ka yeng ma khoj bakantang jong me ko trai khol lang i baro kat bangi dang syakri me ai da men sim jong me un song ha de no jong i ye gini bro i pana katang jong me jisu nduai amen Kublai shibun ya kajing yasin benta kajong pi bat kasapat school jongi kalawai. To sisin biang kublai sebetul ni pi baro hagreteng jong Jesus Christ belong nong penimban nong sius pa jongi ngakwa panai ngo yo blay ya ka program sabah school ka bangila yo kalong ka basyo tenat bang yo shibun ki jingi kai ka jing mentoy ha ka jing im ka jing long kristan ka jongi ngakwa panai kublai ya baro ki be shimentalang ban pen yo yangi ka program sabah school ka basyo tenat Henry Kapor kala biangi bangin yai peteng ya kani ka jing syakri jongi yo blay kani jing sang ba arsin jongi da ka bangin yerwai katu kan ni tili jing ruai ka jing ruai ka banengkong ngin yo ruai ka number ka bah news pa live nyo nagabat mai kabong halor bor baro halor kisi halor bor baro halor kisi halor kamal yang baki jing tau bai start with but kisah bila don't show up or take along logi ma logi ke loging pula iping laban klen Halo kaspa Bacing dan kapte Kim layan ujo Bat me able Sanar na Hajing tap me latia Me iman ya Akli depan sketcha Kum sentil Layap lahap no Mewan pending Iku mga Nabaro Lord Borbaro Lord Kising Lord Kamaria But kijing tabain Lord Jing Stad Brim But kisap po Mela don't you up or take along Lord Kihima Lord Kike Lord Jing Pula Iping Mamlaban Klen Lord Kaspa Bacing Don Kapate Kim Layan Ujor Ban Me Able Sanat na Hajing tap me latiang Me iman ya Akli na panskit siya Kum
da paz que jam kup sentiu layap lap no mewan pening iku menga nabaro Toy jing ruai ka boring in page ka jing ruai ka number ka balai spa new penreu ka bang kisngi kidap da jing kuslai do no ro sniu pthai kipom la ba lut ha calvary da jingkus lai do not who gives no time keep up baru dat Kalvari Jesu ya biari keep up baru dat Kalvari Kalvari, Kalvari, keep up the banner that Kalvari, Jesu yap yangi, rela kita Jesu, bola kuslaya. Baru dan Kalvari Jesu yap yangi Kipa baru dan Kalvari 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 Kipa baru dan Kalvari Jesu yap yangi ya mensip basnya si jongi nong penim buyoi kipa baru dan Kalvari Jesu yap yangi Kipa baru dan Kalvari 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 Kipa baru dan Kalvari Jesu yap yangi tungin irwai lang burom long ya ukpa Burom long ya ukpa but ya ukun but you mensim bakoy kumbana du menengkar mentabaju nam kalau siapa jukut amen amen tôi bình mình kể cái đuôi cố ba chân y bà bên sẽ chỉ xem try như anh bên anh ngồi im ya cái jingker ku cái jong me ha cái jing im jing ya try peman cái sini cái jing don cái jing em cái jong ya try cái jing yo cái jong ya try cái đây cái jing ai siêu bah cái jong me ya try cái nào bah ni na le ngim don ya try em han đây nama ba me jing ya try but me pendap ingi kita kecin don kam jing baro nama kata try jisu be hagani ka khalima do kum jo try ngi don kami me so abing plate ka ktin ka don bor ka jome ya lami do mun sim khu ju me try ai be ki bini os ngeu hagani khalima try kin long
cái jing bam cái ban tây ya cái jing im Kristan jeng ya try kap dang im hakani ke berthei ke badap cái jing ele mà ta try ngapan bor na me mình singo ba try ai bo mình sim kho ju me try un ya le lo hipidan jing i we pi try ai try kan dat i jing i cái jing mo ji ba khat jing in ai ti shme gamet ngi ai ti shme try ga mình sim jang ba kar khu me try ya kani ka khobor hakani kulim ma da try shme ke buram ke jing ro shme ngai ma bi ki pop jeng ya try ma bi ring kang jeng ya try ha ka teng ke badon buram ke batyang tam ke jong Yesus Kristus pan ki bar amen Kublai sabatan sesisian pat yapi baro khaj ki para bangai ki banajan ban najengai ki bayadon rangkat bengi hak ban yasno lang ban pendon buram ya ka kerteng ke jong ublai ha ka online worship ngidap da jing sngungu ka bakrau yu ublai ha ka bangi dang yo ya kani galat ha ka ban yero pendon buram ya u lengba ka ketien ke jong ublai bad lengba usyakri uban ya samengi ya ukpu jong ke jing em ha ka ban ngin yo shibun ki jing kerku bad ngiru kumjo ngin yo ban ya samlem ya ki para briu ki jongi te ka jing roi sedang jongi ha ka ni ka por tungin ne phai sha ka ko jing roi ki jongi ka number ka ba khandai phusau ka number ka ba khandai phusau na ka ko jing roi ka ba thamai Hatu kelong kenong yanga ban mentoy na snam nong perim yana ula mabhadik na habaya u penyamangan Ching iba gum no gum ta ba mi aple mi abyanga ching iba gum no gum ta ba mi aple mi abyanga Jong un ula eno ching i jong u om la ban theo ya la di u len baro las na mu the banim ki brem ka jing isne ba crow shisha kumta able bishen yanga aching iba kumno kumta ba mi able mi yanga sim jonga slem ha bendi bla khum ha pop ba ching thala mi ayanga ching shai kasi na pe ka bendi ba shai mentam Kendriki hap ngalai lôi đi ngayeng atrai pan bút ya me aching iba kum no kum ta ba mi able mi yam yang
share tình chung cả chính bên rem chỉ su long lu du cho nam chính im ta ha u nga shem ka ho jong u nga du men tam sha ke du ble nga shlo ban pa ban sia dia nga o Chris o try a ching it ba kum no kum ta ba mi a ble mi ya ya nga Tihaga ni kapor ngan khadi teman besan es yau penyau iban puli ya kejing puli sedang baru in ayangi ya kejing dewai. Tentu kublai sabaton ya pi wei te hakan kapor suabangan dewai ngan pule katu katne nak dekat nak tin kejong blai kabangila ban siam naka sithi kejong Jacob kalenong kabaar kadakot kabaar pun reo kiktin ki baong kumne namar kumba kamet klem kamen sim kalong kabayab kumtaru kata kejingai klem kita kejingle kalong kabayab ken blain kerku yakini ki jing pule ke jongi hakane kapor te kat kibala banya dam ko seu tunginya dam ko seu pangan duai kokpa jongi bah beneng blai badap ke beneng sejurang bade khandeu sepo ni aya ke jingu bat ka buram baro same namar ke jing ej bat ke jing isnei ke jong me ba mela don rangkat lembat ngi hakisngi ki por baro ke jing im jongi wat hapdeng jong kaneka jingjia jong kaneka jingpang kabalas wan hap haka perthai baro ngi i sisya baki babon hi ki breu hakine ki singi ki don hapdeng jong jing shifting rengi aingu yameu blai ubaju don lembat don rangkat bat ngi haki singi ki por baro ka jing im jongi Gidawai kum ki bangai chame ba ai ba kejing e kejong me ublai kan yai don lem bat yai don rangkat bat ngi wei pi wei kat ba kisngi ki por kidang sa ngi im sisa ha kisngi ki por ki ba khaddo ha ka bangi i ki ba kine ki e baro ki je kim simla je thlam kejing tip kejong me namar katang ibu ya kejing syania kabas kam hame ublai badai mame ublai uba peniat ya kejing im kejongi wei pi wei kum ki khun kijong me ya rap yangi ai bor yangi bangin snu thu ha ka bangi im ha kine kisngi ki por ki pakhaddu ha ka bau setan bat ka pop utrai dan bor ha kine kisngi trai namar katang idon kam ya kejing pensiaj bor kejong me namar klem mame minumla na sisya ya kaban yang hakum kini kisngi kipor kiba menta namar setan bat kapop utrai dan bor hakini kisngi ya rap yangi namar kata bangin long kibreu kiba yaine ban syakri yame hakajing im jongi wat hakabakum kane kapor kabang kaperthai ke yakendu yakajing ai bakum kibreu kijong mengin don kata kajing syania kabaskam kejing sin syania teli hame ublai namar omdon ke ke bomla bat me hau breu sisa ki kilong ki bomla handrai bat me ki baro kilong ki bala namar katang ibu ya kejing syania hame ublai bamen isnei bamen ten lenti yangi men ker menda yangi nakini ki knyang jeng pang ki wan ya ka ban len shop ya ka perthai baro
Henry om tang ya kan Henry nak khamtam ya ke jing pang ke bakan zaman sim ha ke jing im ke jongi pen syaj bor yangi bangin long ki breu ki ba khlan ha ke ban syakri me kat ba kisngi ki por kinang yat kat ba ke jing wan ke jong me kanang hajan ha jing khang ai bor ai men sim yangi kum ki bang ngai chame khnang bangila ya ke ban yang skam hadu kata ka jing wan ke jong me tribe age but business se sin pat ngi bukti khmat jong me ha kan ka por men ai haki para bangai ki jongi wei pi wei ki badon hala ki jong ki yeng ki stem ki badon haki jaka ki ba pher wat lang im la ya ke ban ya kendulang ha ka yeng ke kentang ke jong me ringi tip ba hala ki jong ki yeng ki stem ki jong ki hangno ha ka ba ki don ai bu men sim ba khu jong me un trei ha pedang jongi wei pi wei kat bangi syakri me ha kano ke jaka Aduai ru na beta kinong yalam jong ki hima ki ba pher jong ki ri jong ka perthai bakin sinsyar hak kin penyaj hak ya ki ai baro ki jing sinsyar ka jong ki ai ba ka jing sinsyar ka jong ki kan ya dei bat ka jing sinsyar ka jong me ublai ya rap ki bakin ai ya kata ka jing sengtho bakat ta jing start bat ke siam phang bakila ya ke ban penyaj bet penyaj terti ya ki ai baro ke baki ki train na bata kesan hima sima jong ke perthai baro bat kumjuro yangi ki breu ki badan hakane ka saudong jong kana ka ri khasi bat jantia ha ka bang ya kendu ya ki jing pang ya ki jing sistem ngimla ban tip ngimla ban yu i wei hendrai meu blai batip leit ma me ya ka ban serpot ya ki khamtam ya ki tu ki badon na pedang ki jing pang bat ki jing sistem bat kumju ru ki badon na pedang jong ki jing pang bakan jaman sim men ai haki ya ka bor bakila ya ka ban kendit ban reu hakum kini ki sngi ki ba menta khnang bakila ya ka ban im ki jing im ke ba ya dei bat kamon ki jong me kat bangi ap kermen ya kata ka jingwan arsin ke jome sengawa blai kini ke jing duai jongi ha kana ka step da ka bamen map ki pop kilet kilaj baro ka bamen siam ha ke jing im jongi ka baman la singi na bahaga kerteng ke jome jisu ngaduai amen Kublai shibun teman besan es yok nyau namta ke jing polis tang jong pi bat ya ke jing duai Teha kini kapor, nginyok pedang ya kicing aingu hakba pibar ok ki badan hayeng pila bani yalum hala ki jong ki yeng hakani kapor. Kat bang inang lum kicing aingu hakani kapor. Ngin pen EP ya kawai ke video ke balungkat ke bawan nadu na GC United States of America da i pastor Ted Wilson ibadai presiden jong ke GC. Badru na i presiden jong ke division ke jongi kepada ke Southern Asian Division. Tungin ya pait lang ya kani ke video. Nga ai kublai ya pi baro ha khasi jantia conference. Mentang ya ha ka chinglango ki por ki bom tikna ki priu ki awat ki chupa kum manswa. Menta ki kloi bat ngap bat cha skor ya ka khubor ki lai angel bat ka khubor ba phla ka chingwan chen u jisu menta ngi yo ya ka lat ka ba pha tam ban phla chaki bat nga ai khublai ya ka ching ai ne chong phi bat krishan ya ka balang chong blai da ka ba pen phai hok ya ka ba chi pho wat ha pedeng ki ching e ki ba bun Ublay open kan mau yangi hau malaki lai pra. Bagai cingkan siau ru ki long hi ki bakentang kum ka ba sipau. Modor ya ka kum kamet ka ba sipau ki siang bat ki cingkan siau ka sni do baro ar ki long ke badan kam yi ka cing trai kam chong kamet. Ki cingkan siau kin ya rap ban pen ya stet ya ka kam chong ublay ha ki snong chong pi ha ki ri chong pi bat sekeleng ka perthai. Ka ba sipau bat ki cingkan siau ka de ka plan chong ublay ban pendep ya ka kam chong u menta. Para shinrang bat kentai
Hakum kini ki por bakala. Ngi kendo sibon ki jing hakaleng ki jaka. Ngim la syo ban kendo lang man la sabaton. Tang pangila do yakalat ban yeslok bat ban yamani lang. Nrei ngila do ru ban ai chaka kam jong play lengba ki jingen show. Ki jingen show ki long ki badon kam yak man pan I ka jing jong ngi yo play bat kersyan yaka kam jong u. Hakum kini ki por ki ba yo yaka jing here jong ki jingen show mission. Kam tam ki jingen show Sabbath school bat ki jingen show khatlai sabaton ki ba rap yaka kam jong play saudong ka perthai. Lada pi ai tang away ke jingen show ne pi pia yaki nga karpat jur da ka jing duai ma pen ai ti la de sya ka jing ye trai lang baru try tang da ka ba pen pai hok ya ka ba shi po nrei da ka ba ai ke jingen show da ka jing yai ne da ka ba ai ti kana da ka rukom ka ba dai da ka jing subun na ka do not ban pen ya so biang ila de sya ka jing don kam jong ka perthai khu play shibon ya ka jing yai ne jong pi ka jing tho ba khot ka ong ba ta ba bet khandiat un yo at ru khandiat ba ta ba bet shibon un yo at ru shibon Kublai pi baro ki parashin rang bat kan thai ha khasi jaintia conference ni manta ha ki por ba shirkhai tam bat kalong ka kabuk sharing ni ban kat ki para brio jongi kiri jongi bat shaka parthai hi baro ka wei namar Christ kat ba ki brio ki awat ya ke ai ka bas khem ka ba kila ban shania haki por ki ba janjar bat ki bom thikna kalong ka kabuk siaringi ban pendap ya ka kam ba ublei ulai ti hangi ban kot sya ka perthai namar jong u kumbangi le sngo ba ka wei na ki lat ban penya cha prang ya ka kam jong u ka dei da ka bia trei lang bat ublei tang da ka ba pan phai hok ya ka ba shipho henrei da ka ba ai testaru ya ki jinken show ki ban ya rab ban kot sya ka perthai haka division jongi ngi bo ya karukom ai jingin show kumta ngi kan turu ya phi ban pha ya ki jingin show jong phi lengba ki bank transfer ki check ki online transfer lane daga pisa to ai ba ublei un kurkhu ya phi kat ba phi ai ya ki jingin show jong phi sha ublei daga do not ka jingsongo bat ka men siam bakaloi tung ini yang lang begini ruai jingkel ku no blay ngiyo bat nga kerpat yai teman besan DB Sweetly ba in duai na mata kini kijing aingo jingkel ku na ublay ngiyo tungin aingo ya ubaro ya robiru ki angel kun yubakun batman simbakun kumne sa sen pat oblei ku pa jing pa nang ngi wan ya ban ngo try me ya ka jing pha ka jing me ya ka jing khu ka jing me ya ka jing snei ka jing me ya ka jing nakat jing me ya ka jing im jing me sni krat pha hoi try ngi don hapen ka jing ile ka ba kraw ha bo nu khnyang jing pang wan ban ile yengi dry try ngi wan ban ngo ime nama ka jing ri ka jing sumar ka jing me ka jing im jing me sni krat pha hoi krat pha ngadu kham tam e ki para pangai jingi ki badan hopeng ka jing stom ka jing ki badan hopeng ka jing ile bono khnyang jing pang karat pha dre ngadu wai me karat obha ban sne ki ban mangta ya ka donut ka jing ki karat pha belong kita ka be ne
haduk wat singi ka jawan ngat sing jimi karat bha hoi trai ngingim don bor lane ngim don mangkata haka donot lane haki dibenta ki dekhot met ki bapang ki juki karat bha ndrai to kedar mame dak sangti bo khoj jimi halor juki wei puai bakamno kila banyo ya kamet ka bo khiat karat bha kila ban syakri yeme ka jing im resni wat la ki ne ki wan ka jing pang ka jing im juki karat bha ndrai wan ban ingoi karat bha me au ble men ai boringi wei puai kum ki khun ku jing me ya ke mela menteng yang ya ban yang scam haduk watak sni jeng waras sin wait kentan babang ngit scam bakini kilong tang kijing sedang ndre kapukut kapat sedang kerat upha korat bah wai kam tam ai kalimat ya ke jingi aingu ibarat jingi ndai to ai be jingi aingu ibarat jingi kerat bah ila ban seprang ya gospel jeng me strak nai pethai ya don kat kentrat bah ya ki cugi belapat nai bat iki ban mai ker khuru iki har ko ko pang bah au ble mendang tam ki pastor ke ban yes kerat bah Ibadan ko ka jaka sa ko ibarat jaka ke bailap ba ke Christian ya ketin mo kho juga me karat bha kersa don kham tam e ki presiden jaka conference secretary jaka conference karat bha you treasurer jaka conference karat bha manai kham tam ki karat bha don kham tam e ki pai la jeng me slak ne pthai ke bai ne bar ko biro boram khateng jeng me au blei so wi jing bai klip mat karat bha na bangu upan spa jengi mentah chedok bum jukur aman Kublai shibun teman besan DB Sweetly namta kijing doi kijong pi ya kijing aingo teha kani kopor ni snow komen ba ngidon ya ki khon samla dan ki khena kijongi ki ban aingi ya kijing roi kerpang bad kani kijing roi kerpang kan long na exam ya bad i Conrad ki badai na kabalang Juwai nang te na Giantia Hills tong ini sengap ya kani kijing roi kerpang kijongki As the deer panted for the waters of my soul, long after you alone are my heart's desire, and I long to worship you. My strength, my shield, to you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. I want you more than gold or silver, only you can satisfy. You alone are the real joy giver and the apple of my eye. You alone are my strength, my shield, to you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield, to you alone may my spirit yield. You alone
Sengau tenat deh bang iyo sengau ki jirai kerpang na ki para bangit ki jongi ki ba na kuwei pada ki jaka. Ngai kublei examia pada Konrad ki bala ya ai ni ki jirai kerpang ngit scam wala kadi ki jirai ka balong ka bangi tiblut handrai kadon jingmut shibun bat ngit scam ba ublei udang ngai kerku ye pi ka ba pi syakri u lengba ki jirai ki jongpi kublei shibun. Ban beteng ya kejing seng jongi ni snow tenat bangi don ya i rang ba balang ibadai na kabalang jowai iban yasam yangi ya ka ktien ke jong blai ha kani kapor te nganum pen slam shua ban ngan khot i shaka pulpit ban ai ya ka jingkren ke jong i. Kesubjek hakani ke kalimat hakani ke por ke bani sam ye pi ke dai hatu ngitang ban sungai ya Jesus Kristus kalabiang amdan kaman le amdan kaman sumar iki hukum jong boleh hatu tang ban ngai kalabiang ayu ke Bible ke hikayangi ayu ke Bible ke hikayangi amla ban len sipun kijing sengeu jeng ke beriu hakani ke pertai ki ong ba amdan yiki hukum handai tang ban ngai ya Jesus Kristus kalabiang hatu ke Bible ke hikai itu ni phab nga cha ke chithi ke jong apostol Jacob kalonong ke ba ar ke rekhot ke ba khat nyau kumta ro kata ke jingai lada kamdon ke jingle kalong ke ba yap halade kene ke rekhot apostol Jacob ong lada ngidon ke jingai handai lada ngimdon ke jingle kalong ke ba yap halade kan mau pra bangai ladang imdon makna ke jingai handai ladang imdon kita ke jingle kata kalong ke bayap haladehi kan mau bau Jesus Kristus ong ke gospel ke jong Yohanes kalong ke bakhatsa kurkot ke bakhatsan ke gospel Yohanes khatsa kasan ong Jesus ong lada pi inga to sumar yaki hukum ke jonga Jesus ong lada pi inga sumar yaki hukum jonga baro om kendai teli handai barok ispautali ki hukum ublei ula ai na ke benta ke jongi ki briu ki jebin riu hagani ke perthai nama kata Jacob uong arsipau ni kan mau Jacob uong arsipau lada pin sumar piang ye hukum barok kawai handai pin tu tang highway pile jalong uberemno neki barok kan mau para bangai ke keten jomblai ki hikai ngi ujisu uong lada pi inga sumar barok om khandai Jacob pensai hang ni Jacob pensai ni lada pi sumar barok hukum ndai pincin tu tang iwe pile jalong barem no neki barok bon sen kum ke Kristan bon sen kum ke Kristan ki berkat bau Jesus Kristus ulo wan sekeni ke perthai ulo sim ye ke jinglong do ulo walam ye ke hukum ke batamai ulo walam ye ke hukum batamai tong ini pen kai kata hukum ke batamai hatau Jesus wan ke perthai ula ada ke wipat ke hukum hatu kolong kumta to ni pa benga kenang bangini syai na kecithi ke benungkong ke jong Yohanes kecithi ke benungkong Yohanes kelonong ke ba ar ke rekhot ke banyau ke angko heb it om ya ke hukum ke batamai ngatho api ya ke hukum berim ya ke ba pila judon naduk ke benungkong kata ke hukum ke berim kelong kata ke ketin ya ke ba pila yo sngeu kau hukum kepala dan naduk ke menengkong. Siapa boleh ai ya ke hukum ngingai skem ba ke hukum dan naduk ke menengkong. Ya ke bagi pai Israel kan ma ba ya ke bagi pai Israel ki liok sngeu kli sngeu hak to ke por badan hapa ulum Sinai kat ba Moses udang lai sim ye gitu ki sipe hukum no blai udang lai sim ye gitu ki artli ki malu kenep ki bala tho no blai nama kata ngi singau tho nama kata wat singau tho bakla bo Jesus Kristus uloban ban ai ngi ye kata ko hukum betma henre ye kani hukum ke berim ye ke blai ula ai lang bo Moses kema ko ki perlok be iconga dai nama kata kada jisu ong gospel ke jong Yohanes gospel jong Markus lonong ke basan ke rekhot ke bakhanyo
Jisu ang wan mut pangawan niya kapan pendam no iko hukum leni nong tulpa. Handai ngap sim lawan niya pan pendam no. Handai ngawan niya kapan pen scam. Ngawan niya kapan pen scam. Sekarang Jisu sim lawan sikani ke bertai ban pendok ban pendam iko hukum. Imla ban len niya kata. Jisu lo keren hagi senran. Kat ba udang elap halau belum ki olim. Wang wan mut bangalawan ban pendam iko hukum leni nong tulpa. Handai ngap sim lawan. Handai ngawan ya kapan pen scam. Dengan wan ni kapan pen scam ta kumno pat ngin pen bangi itu yo blai bangi ko ngo yo blai to ni pha bin ranga ha ke si thi ke ban kong yo anis klonong ke ba ar ko kot ke ba saw jisu ong uta uba ong itu iu bat ubom sumar gi hukum chung ulong balam ler bagata ti sia kam don hu tin ma kata no briu uba ong dan kam syu ye ke hukum dan kam syu hukum kumyo ta ubriu udai unong ile persya leni unong itu lupa belam ler kan mau uta boong nga itu iu mud yo Jesus Christ handai ubom sumar gi hukum ju ulong balam ler uta unong itu lupa balam ler nya phami ban nga ha gi siti ke benung kong yo anis klenong ke baar ke rekod bekat pra ar khat pra go ong ko kon hep kolong ke por bakat do bat kumba pilih asnyo ba utaw ba ile persya ya Jesus Christ uwan wat mantaru lemi no sibon ke ba ile persya yo Jesus Christ nang ta ken yitip ba kolong ke por ke bakado pitharai ke bagi ba bon hi kino ile persya yo Christ kidei hi ya gani ke sngi ke bahanyo ke badei gani ke hukum ke jong blai kamtam ni ke sengi ke bahanyo ke balong ke sengi chong thaj Jesus Christ haba ulu wan sim ya ke jinglong do ara das ne manchua Jesus Christ wan ban sim ya ke jinglong do hagani ke bertai ulu yai pen kan mau yangi ya ke sengi chong thaj om tangi ke senran hanrei ya ke bertai hi barok gawe tang ini pai hatu jisu urakhi sebeton ni Tony Pai Gospel Lukas Sao Khandriu kebangi tip baro Gospel Lukas Sao Khandriu Jisu lawan Hanasaret hakabala pensan penrang ba yu te ulai rung kumba ujule haga sengi sebeton hasan kok bot lo yenjoi ban pule haba ong kumba ujule kam kedau tang ya ke ba ule man ba ule sim ya ke jinglan do hanrei kumu blai hero udah syong sengi haga sengi sebeton bat ule leit rong syapok senekop kejaka meniki jiu kejaka meni belai ki jiu ladama bolong ublai ladama ulong ublai syong thai haga ni ke sengi kala de yang ngiro bangini syong thai haga ta ke sengi ke ba ule bo naga benta jongi hot shisha ki don kat to kat ni teli ki dekat Bible ki pekeran sepang ke sengi Sunday dan ni ke sengi nong kong jong kat tayo teng ni pai bat nga hatu la don ni la day ni ngi kum ki Kristan ini ya nginya mane blai haga ni ke sengi teng ni pai ki ni ki dekat naga gospel ke jong yonis kalau nong ke ba arpo ko dekat ke ba kandai anda kumta habala janmit hakata ke sengi nong kong hak bagi senran kila don namar bagi septing yaki jiu ujisu lawan ban yeng habadeng jongki ulong long ke jing suk ipi kene gerkot ke shu yatho ba andala janmit kat ba dang ya don haka kamra haka sengi nong kong jong katayo kila kangro kata ke jing kang namar bagi septing yaki jiu ya bikin wan penyap iki kum bagi penyap ya uji sukres ban hakta kapor uji sulo wan bat ulu yeng ha pedeng jongki bat ulo ong long ke jing suk yepi pi uji sulo penjajai ya kata ke jing septing jongki bat ke neger kot kam siam hikai yengi bangin pelong ya ke ni ke sengi nong kong jong keteu kum ke sengi syong sengi leni kum ke sengi bagentang ke jong blai nong kong gorin khandriu ar haga sengi nong kong keteu to wepo we ne pi bo no
bo no yelade daga bakan show kat kum ke jing yo jong u bat an long ke jing senyang sbai anda nga lawan wop sa pol kene ke siti ke bo wop sa pol utho sya ke balang hakoren daga bakar pat ya kene ke balang ba wei po wei u parabangai uni yano senyang kat kum ke jing yo jong u bat anda habo of the pol ulawan haga sinong kong jong kata yo kan don show ke jing senyang sbai leni ke jing senyang pisah kata kemut unsu ya kendo ya kinoi lum pisah bat upol unsu simbai ya kata ke pisah namar luong anda ngalawan kan long show ke jing senyang sbai leni ke jing senyang pisah haga sino kong jong kata yo kene ke pisah kamdei bagi lum hagi jing seng kan mau ba bagani ke pisah kamdei bagi lum hagi jing seng Henry, kadai ki bisa balalum nag benta ke kamai kaji katkum ke jingyo nong jongki. Ka ong kene ke dekot. Bat kene ke bisa kamdai ban bo hapo ke balang. Kamdai ban bo hapo ke balang. Hakor. Henry ya kene ke bisa kan let ban let ai sekitu ki prabanget ki besem cinjar. Namar hakatu ke por don kenem sniu ke bakrau. Don kenem sim ke bakrau ba hakatu ke por besinsar jong kulit jong u kulides nado ke snem sapo we hado ke snem sa san pusau hadenu Jesus Christ ya gani ingin siam naki kam ke apostol kelonong ke bakat we ke dekat ke ba arpo pra hado ke balai peu to ki kam ke apostol arpeu lonong dekat ke banyau ke keren biang ya ke jo te haka snginong kong jong kateo haka sing sonde man bangile wan ya seng ya ke ban dia kepu kini kerkot kapan kelumar ki babon ki Kristan kini kerkot kapan kelumar ki babon Kristan ki bambani haka sing sonde ki ong pai haka sing kong jong kateo man bangile wan ya seng kini wan jing seng ban ya ke dia kepu upol ure lap ya ki pon selai nok lesai te ulo pon slem kita ki lap tu hadu siteng snya tong ni pai ya ni hagani ke jing seng ke jing ke dia kepu jang ki hagani ke sinong kong jong kateo ta kani ke khot kam siam hikai kan mau ba kani ke khot kam siam hikai ban pelong no kum ke singi song thait ba ke singi kentang ha ke sinong kong jong kateo hanri ke su ong bo pol ulo pen slem kita ke jing lap tu hadu siteng snya lada pi pule na do ke khot ke bahan riu hadu ke khot ke ba khatsan pin siam ba upol wap sapol uladon nyosngi hatros bat kini kada ke jingalap ke bakat do jong u hatros kumta ulu perslem kada ke jingalap jong u hadu kemit singi sejain ini kemit singi Saturday dadangi pe na ke Bible pareng ke Bible the New English Bible latho kumne on the Saturday night kat ba hakani ke Bible kasi latho kumni ha ke sngi nongkong ti boro ar ki tho hi ya ke jo ke por namar mari sep ke sngi namar mari sep ke sngi sebeton la wan ke sngi nongkong jong ke teo ta ke jing ken sngi ublei u ken sngi na do bersep ke sngi hadu bersep ke sngi kolong ke wei ke sngi handrai ubriu pat u ken sngi ke jing bo por ubriu na do khat ar beji minit hadu khat ar beji nadu kat RBG hadu kat RBG kolong ke wei si andai tung ni pai ke jing ken Jepang ke jing ken singi na ke keting ke jong boleh dengi pai haki Genesis lanong ke benengkong rekod ke bersan ke ong bat ke janmit ke lolong bat ke step ro ke lolong ke wei ke singi nang tahu lebih tekos ke besyai ba lebih tekos ke lolong ke ar pulai lai pu ar lebih tekos lai pu ar pulai lai pu ar nado kebala janmit hadu kebala janmit pin perlong ke jingchong thai jong pi nado kebala janmit hadu kebala janmit pin perlong ke jingchong thai jong pi kumno ban sedang ke jing nyau sengi nado janmit hadu janmit kolong ke wei ke sengi te kumta haba upol ulapan slem kita ke jinglap jong u hadu siteng snya kemut ke pasdang artat ke sengi nongkong jong kata yo tang su ha ke por seni seri ke si jongi ha ke por telang Hakapor telang sausteng san baje nila sep kesengi
haga poliur kumtan riu beje haga poliur kumtan riu beje upol hani tang su step kesini wan kesini nang kong jong kata yo tena bang kata upol ure lap ya kani kesini haga sing sebeton hi haswa ba kesini sebeton tan sem ta nama uhap lesai unmi terus nang ta ule lap ya kani ke jing lap adu steng senia bar kani kamun ba usong singi haga sing nang kong jong kata yo andre kani ambit haga met sing pengkre haga met sing sebeton ta nang ta ya pa biang ban habang itip ba an pengkesan ngin lai segawai pat ngin poi segawai pat kamat ka ong ni ngin poi segawai pat kamat ke balai tho ki bang isiam na ki kalatia ka nong ka ar ka khot khan riu hatu kani ka khot ka ong na ba da ki jingle ka hukum an pengkesan ken ya ka wei ka do ro lada pim siau thu ya kani ka khot nges kem lada pim siau thu kani ka khot ka kren ni ka hukum ayu ngin syailam bakla bat ngin ong tang ban ngai hau jusu kala biang amran kam kita gi hukum nama ana bangsan ya ga do ana bangsan ni ka we ga do da gi jingle ka hukum bat ngi ladang ngim siau thu ikani ka khot ya kani ka khot ka kren ya ka hukum ayu hangta ngin syailam bakla ngin ong batang ban ngai hau jusu kris kala biang tang ban ngai hau Jesus Christ kala biang bat ngihapan kan tai lut ka ka ba Bible ke hikaya ngi ka Bible ke hikaya ngi handai parlok ke ni hukum kam kedeu ya ki sipe hukum jong play handai ka kedeu ya ke hukum Moses yang tala ngi pulih hadu turmi le pewele nong dekor pa ar persah du ka pa ar penriu ko kala jaru anda Moses lo wano e ka ban tho ya ke ni ka ketin ke hukum ya kini ka ketin ka hukum haka kitab habana pendap iki baru Moses lu hukum iki lebi ya ki beba e ka senduk jutang utrai ulaong to sim ya kini ka kitab ka hukum batu bu ika hakrung ka senduk jutang utrai ublai jongpi bagan long hangta ken kum ka saki persya yame pi i kini ka hukum bala tho du Moses haka kitab sepang ke jing kini jing krem sepang ke jing le niam le rukom bat la tho ika hakikot kli ni kitab bat la bu ika ha krung jong kesenduk kujutang kejong ublei prabangai pitim ba hapo kesenduk kujutang kadon kesipe hukum jong ublei handai ya kani hukum go bala tho do Moses la bu ika hakrung kesenduk kujutang Moses uong pakan long saki persya yeme te nama kata kadon gejing per ke bala tho do Moses bat ye ke bala tho de kisindia keti jong play ndai kani gejing tho Moses ke kitab kan sakut ndai ye ke bala tho ublai amdot jikut kala tia lai ka kandai ko ong ye ke ban lei te ke long kata ke hukum la ai ka hade nama gejing balan haduk banda wan usembai ha ubala ai kata ke jingkular barla ai ka de ki angel ha ka kti uksiang uap supol uyaiban uong ya ka ban lei la ai kata ke hukum bala tho do Moses ha ka kitab la tho e ni ki jingknia jing kriem nang ba ulang bron haden nama bo briu ulele ikapop Tena makata pinsiam haka lebi tikas ba wepo we ubriu ubale pop uhaban wanra ya ulang brot uhaban wanla ya ulang brot ban kenia nagmenta kipop jong u ta kani ko hukum ke jong Moses kan kut lano kan kut andau jisu unwan kan kut andau jisu unwan ban sim ban sya ya kamet jong u halor keding pena tiga eka bala tho do Moses ke kitab japang ke jing knia jing krem ba ke jing let niam kalakut nama kata kedau haki kitab kolosai ar khat saw kitab kolosai ar habala pendam no eka kot jing kular kan mau habala pendam no eka kot jing kular ke bala tho haki niam grukom ke bayale persya ingi ke balong persya ingi ballo weng no ru eka bon sa narika ha keding pena hani ko ong ulaweng no ika balosa narika keding pernah ya gani ka kot jingkular ke belatho do Moses ujisu ulasa narika hading pernah
kata kamut ya ke ke bala thok do Moses chapang ke jing krem kala kut ngim don kam shu ban knia lai no tang ban ngai ha u Jesus Christ lai no tang ban ngai ha u Jesus Christ bal ladangi lepop ladangi bakla ladangi lepop ngide pan map ya ki pop jengi ha u Jesus ngide ban phla ya ki de pop jengi ngide pan map no Jesus ngide ban phla kita ki pop jengi ha u Jesus om ha u blang kembala thok nung kong anis iwe ngide ban phla ki pop jengi ha u Jesus Christ to pi day na kita ki dekat Bible kumbala kedau haneng ba ki babon hi kino hikai Kristan ki persyang ban sim ya kita ki dekat ki persyang ban sim ya kita ki dekat ban ong ban nado bo Jesu lo wan sekani ke perthai ulo pan kala nado bo Jesu ulo wan sekani ke perthai ulo pan kala ya kene ke singi ke bahnyo ke belong ke singi chong thai li ke sebeton But labo da kawai pat kasi na kong jong katayo. Namar bo Jisu umi pat hakasi na kong jong katayo. Namar bo Jisu ulumi pat hakasi na kong jong katayo. Kun mau parlok ladaga ngladangi hikai pi. Kumta nga ong ipi bo Jisu ong ban hikai bo hikai ban choksi hakasi Sunday. Namar bo umi pat hakasi kun mau banga tok yo blay. Kun mau banga long unong ito lupa balam ler jong blay. Kumno Jisu ong iksendan habolo mi pat nagijig yap ngai skem bo Jisu le yap hakasi bangkre le tebi u hakasi bangkre u chong stai hakasi sebaton bat hakasi nangkong jong kate ko balong ka Sunday ulo mi pat u Jisu ulo mi pat amde ba u mi pat Hagasi Sunday umipat amde bu kiu direct sebeneng ande se south sngi udang don hagani berthai hagi kam ke apostol kelanong ke banengkong ke dekat ke malai ke kren Jesu se south sngi udang don ni berthai ne umsim ai hukum bangin rekhe umsim ai hukum hi sendan bangin ken mau ya kata ke jing mipat umsim ong sendan apai ngalami pat hagata ke sngi Sunday pengalami pada hakani ke sini hukum jangan tayo nama kata pihak pendon burom inga hakani ke sini Jesu klaim ong klaim ai hukum Jesu klaim ai hukum ya kata tekan mau para pengai ladanga nga ong ipi bo Jesu la ai hukum pengin chong singi hakasi nongkong jangan tayo ke Sunday te na pen i bangala thok yo blay pitip ublay kumno ya kata ki bru ki bathok yu tengin pa benga ha ke Jeremia arpulai life away Hakmi ngalong persya kita ginong itu lupa ong turai kiba pendon kam ya la kita le bat ki ong u ong mau singap ha hang ni Ezekiel khat lai nyoro kong hato pim yo i ya kijing thu pa balam ler ya kijing thu pa balam ler bat pim sem kren ya kijing kren ber bat pim sem kren ya kijing kren bertong balam ler haba pi ong utrai u ong ya ke ngam sem kren ro Jeremia kesan kat sao namar kata kumni ong tra ublay kipai namar pikren ya gani ka ketin namar pikren ya gani ka ketin ya bangam siam kren hakmi ngan pelongi ki ketin jonga ka ding hak sentor jongbe bat ki ding ya uni upai ba bat kan bam do yaki hisya ublay ulo maham na ka batang ya kitu ki briu ki ba pentok yu ban ong bo blay ong ya ka ba siam na ong But siam hikai tidak mahu tahu beli uang dah keding ke jonga kan bam do yepi keding jonga kan bam do yepi ngan pengkut yepi ta ni pa be belnya ta Jesu ula ai hukum sendan no yepi Jesu siam ai hukum sendan bakin reke ya kasi nangkong jong keteo ta ni pa belnya saya sendan kumno ki sendan ki yo ya ki jing hikai kumno ki sendan ki ai jing hikai yengi hato ki rekhe ni em ya kata kesengi ke ba nengkong kesini padu Jesu ne em dangi pa ki kam apostol khat lai khat sao ke keren Jepang kata handai maki ba li leit no na perka klepo antok jang presidia kile leit hapok senekok ya ke ban chong sing hak si sebeton ba kile chong sing neta ki kam apostol khat sao nong khot ke ba ar do sa pin sem hang tu bo pol ulai lap ye kini ke ketin
bat baro sisnong kelekar pat yo pol ha ka te kesempatan ke ban wan ban kena begini yo sngio ya ke jing lap ya ka kten ke jong pol kini gid khot ki tho ingi bo pol ulai cha ka sno ko man ke sni sebetan bat ka to ko snong kelekar pat yo apostol bandang yaisa ha ka ne kesempatan ke ban wan bat begini yo sngio ya ka kten ke jong play to ha ka ceka bom don senekop ki Kristan ki pelong jingeseng ha Filipi ha kenugas ki Kristan ki pelong jingeseng ha Filipi phan nga ki kam khat riu khat lai ki kam khat riu khat lai te ha kesing sebeton ki le chabar snong ngap bom don ning meni ki le chabar snong harut kawa hangta ha ka bala tharai bala don ke ceka duai bat anda ngile song ngile kreni ki thei ki ble wan yeseng bat ngap kini ki permangat jongi ki lai chabar snong ha ka Filipi nang ta ki pelong jing seng lap surut ha ka sing sebeton kini rekod ke thu ba ke jing seng lang balong chabar ke snong Filipi harut ka wa ki pelong ni ki jing seng ha ka sing sebeton upol uap sepol uladon hadu sisnem riu benai ha gorin bot le ayu man ke sing sebeton ki kam ke apostol khat pra sa hadu khat we teu lo chong sisnem riu benai kata kemut nye pratali ke sebeton upol upelut ban hikai ya ke tin jong blai ha pedeng jongki ta kumbang lo ong bo apostol Paul don da we pat ke jing hikai lai no tang na ke tin jong blai bat ulong unong ko ngu ik tin jong blai da ka bo song thai ha ke ni ke sing sebeton di ka bo blai lo bo ke citi ka bakhat do ka bo Pol utho sya ke Hebrew syua bun sya peniap harum haba utho ya ka udah banjur sepang ke ni ke sing sebeton udah banjur sepang ke ni ke sing song thai ha ke sebeton ha ki Hebrew lenong ka basau de khot ka ba khandai Hebrew sao khandai nama kata kadang sa ke jing song thai ke sebeton yo pai lang blai te la da pilong ki pai lang jong blai pi dai ban kan mau ya ke ni ke sing sebeton ka balong ke sing ke jong blai kumba blai lu song sing ha ki kam jong u ne ki kam jong u ki Hebrew sao ka kreni kita blai lu song sing ha ke sing ke banyo ka balong ke sebeton ne ki kam jong u te nama kata kampat biang tang ban sungai ha Jisu Klembo di genuksa bar ki jing hikai jong u lada pi ong tang sungai ha Jisu kala biang pil syukor ledi namar po u namar u jakob u ong ar khatnyo ke jingat klem ke jingle kalong go bayap haladehi kumjo kalong bangin pai kita ki kemat jongi syau Jisu bangin kela ke pemut bangin pan bor no boleh bangin la ban bot ya kita genuksa jong u nongkong anis ar ndriu nongkong anis ar ndriu ka ketenjong blai ka ong tu utau bo ong bo yasa u uladei banyaji katkum ubalayaj u kalau sai ar ndriu nama kata kumba pila pediang ya Kristus Yesus bo trai kumta tu ya je u kumba pila pediang ya Kristus ni haban ya ha Kristus ni de pan bor no Yesus benga pan bod kita kinuksa ke bo Yesus le lam yengi ki bagi Yesus le lam ngi haban ya pan bod hagir da gelinti ki bo Yesus le lam yengi ta sechisin biang ladangi ngai ha Yesus Kristus ngi pen pau da ke ba ngi yu bat ladangi yu ngi pen pau da ke bangin sumar ya ki hukum jauh tengi ngai kemba da bor mensim jauh blai mensim ko jauh blai un play ki jimut ji berkat jongi bat ban tip ya ki jing shisha baro syua bagani perthaikan kutno tengin pan bor no blai un ai boringi bangila ban pen krek ya ki jing im jongi man gasngi ka bidang jan syakabakut tongin yit yelade ko ki pramngai ji tongin yit ya ki jing tho ka kten jauh blai ba nin yo lai im ha ke singi ka do la ngim tip baga Bible ke hikai ngin sya ilam bakla ande tungin baik ni ka kten jong blai kumbo Jisu le hikai ngi kisendan Jisu le hikai ngi sepol le hikai ngi bagin bot ya ke jing sisya ka kten jong blai to blai kur khu ngi
kan ublay kurku ya kita bersngap ru ya kini kubah nak kebentak burom jong blay amen. Iko aban ai kublai ya i rang ba balang jong ka balang joai i ba kamni lamare bela ai ba di blaya sam ya ktin ge jong blai hangi barok khat nganget skem bangi layo shibun ya ki jingkerku leng ba ka ktin ge jong blai ba pi barok ki bidon hayang nganget skem ba kat ka ba i rang ba balang jong ke joai church ilaya sam hangi kala long ke ka ba day naka khat beneng gejong blay tungin shime kini gijing hikai ya kini gijing kren naka ktien gejong blay bakin long ki atiar ha gijing im gejongi bangin lat na gijing penshoy jong baman sai sien kublay shibun ya i rangba balang kamni lamare ban penwa ya gijing seng gejongi tungin phai sha ka jirai gejongi ka number ka ba arspa 100% Arspa 100% na gijing rai ka bathamai Beladim kiblangom suma belajan yap shim da ching is nei na pop ba ching tim yam bat kibla bakla kele bla kelon ya tuhaki yu jisu ban penim beladim kiblangom suma belajan yap Jisun penim Jisu ya Ram Lagi kenta ya pen banu yai ap ap yukun bapai pat baun pediang ya sa juru batki ya sa da ching ching ma bun ai tang bakit ngai labiang peladim kiblangop suma belajan ya uji sun penim Jisu ya Ram Peladim kiblangom kamram kadawa bapin treyu trayun ai borapi syakalen tibakim ya lampat yaki deu syaunong penim blayap yapli peladim kiblangom suma belajan yap uji sun benim Jisu ya Ram kerpat i church pastor jongi i pastor maulong ba inwan shkhmat ban ai ngi ya kajing dwai penwai ban penwai ka jing slok jongi hakani ka sngi ba katang khoi jong blai tongin pedem ki khle ban gin let show blai hakajing dwai ablek pa jingi babning ngi kwa banai ngo ya meu blay sisin biang pamila ai ngi kene kalat bagi yaban syakri ya meu blay lang ba kene ka YouTube channel lang ba ka online worship jong kapalang jongi hangne hanong po a try ngi ngej scam ba kene ka jing syakri ka jongi na koi ka tayo skoi ka tayo ka long ka jing khu om tang yang yet badan ha kene ka jaka Henry ka long ka leng saudong jong ka
ki khon ki jong me ki bas ngap ki batrang ban ngap ya kten ki jong me oblay da try ai ba ka ne ka sngi shwa bangin pinwai ki ne jing slok jingi to ai ba ki aka bangin lo yo snyon na do ki jing ruai jing duai na do ka kelas sub school ha do ka jing seng arsen ka bangin yo snyo leng ba ki shakri ki jong me ngi duai ba agi to ki aka ki don jaka ki do nor ki jongi ha ki jing mut jing par khat jungi a try but I can pin kila ye ki jing im ki jongi kan pin ya jan ki jing im jongi bat me oblay kenang bah ke jingwan arsen ke jong me try bangin om do ban ya don benta ha kata ke sngi ke jingwan ke jong me henry ngin ya don benta lang ban yo ban lech ta ke ying ka pa mela pen kren ta jong i wei pe we try ta ke ne ka por ha ba pen wai no ke ne ke jing slong jong i ha ke ne ke ski ba ke tang khoi ke jong me blay to ai ba ke jing e ba jong me blay pa na bom jukun chubom jukun ke jing ai e khun ba mar wei jong me Jesus Christ lemba ke jing slok jom sem ba khoi to ai ba ke ne lai wei jing long blay ke ne ai peteng bedar ka lemba ngi wei pu wei ki badan halaki jong ki yeng ki sem jongi halaki jong ki jaka na do menta ha do ta ka ski ki jingwan arsen ki jong me blay amen. Kublai shibun pastor inam ta ka jingdwai dengan ngit scam ba nangi baro ngilayo ay ki jingger ku lang ba kani ka online worship ki ba hajan bat hajangai to blain nang ay kerku yangi iwe pe iwe kat ba nginang shakri u wala preng jong kani ka khlam ka ba ngi asyam hendrai ublai shimla ino yangi wala ri sumar yangi wala penpoy yangi ban yelum gumni ha ka ban yero men buram ya ka kerteng jong o sashi sien pat to blain kerku ya pi amen.